Kublai pi waro ki wa petya ka ini ka video ka jonga ba mata ka sini te ngamat balai sa office dengan sepeni pi darat dalam poi hangkai. The concentrate how do on editing ki video how to wonder share hangkai te udang training mudo adin katu kani tayo ta la TikTok tekane kadai ka jingtas ya ka GoPro kamera ngam tibre hadu katno ka long ka quality mo te kemapi yang te ha kadang wan ketika trok ang te barieng kadang don badu bodu padang songkai song pengatang ne te bad bengau badang tes ya ke kamera quality kalau kumno kan sa check ya kan evan editing ya ke mobile namari ya ke sound ro artat nga check hang ne kalau ka clear na yam ka sound hadu kano ka quality jong ka sound but ka quality jong ka video de bekat hias kane ka kamera ngan shoot video na da kane ka kamera te saya komen wapi ka no ka voice ka kam clear na ka mobile ne na ka ne te sa check bat sa komen harum TV Jack Sparrow Kejuman Kena baca Sposan puai lahap slap astang min mah tes tang tu kamera jongai bedang pelmek lai sini sabar lah pelep lai mah ban sini kali yang pang pat tang pensai teh do mentang adang cek ya ka quality lane ka sound quality jong kene ka kamera mo te ngampat lap reh ka quality ka best ado mentang te ado mentang adang cek pi yang tu kadang cek ki video ki quality ka video jong ka quality te ka labyang tamba mentang kadang cek pat saya ka quality jong ka sound nama ka kamdu na ka sound mo te menne nga use daw microphone karit ba ka sound te hangne pat nga cek tang ka kamera sudah te kan longkum no ka sound quality ngan cek lembah kane ka video te kane pat ketika quality jong ka sound ka pangacek klam o microphone handrai ngacek pat lomba dak kamera sudah teh nanti mereka nuka quality kapa kambas kato ne kane nama mentang lapan jana ya kektian ban keren hajan jong ke kamera mo tangam ti mereka nuka quality kapa kambas hadu mentang ngam pat la kreatif dewa ngam nang ne kumno ne ngam tip tekane pat kade kapa nga connect batu microphone mo kan ne ngalapan jan tongba ngam tip re hadu kano kala ka voice quality kapa kambya te hadu bopi le vlog le hadu kane da pi penjan ka microphone da pila wit on ki kti ki jate dena kata kata ba ngam jan jar da deba nga she bu ka to ka voice quality ka ba nama nga she bu microphone hang ne ban shu ba da kti kum ne por le vlog da pi song thak am hakten te nga she ba kum ne exactly ka volume ka ba kran ne ba ka volume ka ba kran na ta ro ka ba ne ka de ka voice ka ba ang claim ka ng microphone pat man ta nga pat ng kam microphone dang ba udan ga ki janga udan ha ka side jong ka camera no te kano ka quality ka voice ka ma kam yang ha kane ka video te ala best sa ka yede bat ka to ka camera mo nama claim microphone premium ngore ka ka sound te oban 7 happen dan kam da kane ka microphone nama matala dan kumba kana je untuk sore la kandai stang la kandai stang te ngali bab jana mata nama pangla than jangam ti pre kishap sore yo nama ngam padlai ra saying na do menete yang second do enda ala da bam ja ma te pi yale sai pila than mata te buk shwa penchong tha shwa ya katoka khapo jong pi kan sa trek shibet angala dapat mi ya kene ka video bat sapet ya kene ka video
Napila dapat teh la sedang labiang ban pelajar yau tu wei jong pi yau tu ushabi kepok jong pi dengan bam jana mata nama pengalat songthan palat mak balai kamlong rapi ngam tibre na kai kadau nama ka sound quality ka kam dunama ngomong ria ka video quality ka piang hi ta kedik beduna datang ke sound ta mesti berangan da kumno nama ki tutorial e rong ala pe jong kane tang ba jong kibi pat ka biang phi ka voice quality ta de hanga pada ka duna no ka quality ta bitre ro kala lut kam on sure untuk isu sapai nama ngatanga kam jidi ka voice mo nama ngaklam cha ka parba ya thiet kane mabaro kat kum kane ka instruction manual ka jongki mo ala check ka bi dei but microphone hane ki should tho batang shu connect kala biang tip top ka jing ka sound ta please use the picture microphone insert the external mic type C port ala tap it hang new type C the but microphone de ne bodong type C ma te ne bisu pandai deba low quality microphone ne kumno ngam tiure deba hap thida we ro hap shu thit hi ansa check ngama haden katokan singan lesha no po te nganjit deba nga yo ba best quality ba clear ka sound lomba da balong kumne mo adai ngatang ba kane wa jing kot ro ngala biang nama shu pandaja ka hakane nangta nama microphone dengan shajbu hangne mo kam ha rot khendiat nama dapi bat haktin dapi mla arban bat haktin porba phile vlog ta une debaduna quality une ne microphone ne debaduna quality kane ne ngamti brahado mata ta hangen nama ba phila roban bukum ka CCTV camera mo na phi bukum ne na phi don hang te kan ba shaw ka wei ka camera jong phi mo phila ban connect da wifi kane ka shu on back kum to te phila ban yo I number 1 na te na camera jong phi kalong kum ka CCTV pila batang to phi yo I ka ba phi bu hang to ka camera phi yo I baro hak po ka mobile ka jong phi hang ne ki batai na dong shalong hang to te phila ban shoot ro ha ka 5K kane ka 5K ultra HD dual screen te phila ban shoot da ka 5K hendrai ka video ka bang shoot menne pada ka de ka 2K 30p a shoot but kan ka we kane ka kanja case underwater mo ka ba ki shoot apo kane ka waterproof nama ngampat check re apo kalong kup no te inside check akibi pat isngi dala free mo